megalayapost.news. Wala ka kenhuan king atiar SNLC kalakam badai maka kabalik bu yo bom ID plau ka yeng jumane elang lengdo kebadan ha umsning bala penher sergi ki paiba bat khamtam ka de ka jakayo nakalang gitra yeng berkinong ilam snong nadu ka umsning taun dorbar bat ka dorbar snong umsning patarim kilapan pau yo kata ka mensim jong jing sukya halo ka jing wan bu yo te bom ha ka te jaka namar ka de ka jaka paiba ha ka bala dadon ka jing betai jong bom ID kala ban kata ki babun ki mensim bokordor haba crunch kilat pathai kubor uba sunshine makri ubade ukun jong ba ne lang lingdo ulo ong bokum ka yeng kasem kida sungkya shisha ban lap yo te bom bat kim tip ru ka igi jing tmu balawan bu yo bom henrei ka ika basungkya kalong baya kim sim bokordor markate ka jaka ka de ka balong yo bat bun kinong shong snong ulo ong ru kum ka yeng kasem kam tip i halor ka jing tmu balawan bu yo te bom bat kim don daw bat no ru bat ka ika bakta yaki kalong baki haban perkhat yaki paiba babun ki basong wai ha ka te ka yeng bat don bun tli king kisam jong ki pramarjan hak baladami ka jing ja basungsi kani kan kata shisai ka hok long brio man brio hakawi ka bantau lo ong bokum ka yeng kasam kam kwa bandon kanu kanu ka jingja basngsi baru ban kata ya ka songsuk songsan ki paiba namar kumbalong haduk menta ki paiba akathan umsning kidon hapdeng ka jing songsuk songsan susu lo ong ru ban kaliang ka yeng kasam ka ai kublai nadu ka tanat pulit kari boy haka jingelam USP bat ki officer ya ka kenhun bom squad na shillong ka umsning taun dorbar bat ka dorbar snong umsning patarim namar deling ba ka jingetre lang lala ban penduk borno yo te bom bat ru amsem ladon kanu kanu ka jingja basngsi bakum ka yeng kasam ki kwa ya ka songsuk songsan ki paiba habala yoru ban ekran bot chairman ka umsning taun dorbar baru ki kala bar rong ba snong ka umsning patarim kite ginong elam snong kila ong baki penpa ka jing sosi ka bakra baki brio ki ba omla ban itu kilawan ban bu bom ha ka te jaka namar lajen ba utei ubom ubthei ki ba shakta hi ki de ginong song snong ka te ka snong ha ka babun ki jaj ban rio khasi kila ong ru bakim kwa bandon kanu kanu ka jing ja basungsi ha ka bagi snong ha ka than umsning hadu menta ki don ha ka jing songsung songsan batkum kinong elam snong ki ai kubla USP ka riboy bar katanat pulen haringkat ka kenhun bom squad badai lang ba ka jing sim khia jong ki lala ban penduk borno yo te bom batkum kinong elam snong kim kwa shu bandon kum kini jingwan bu bom ha ki jaka paiba ha ka balada bthai shisha bom kani kan long jing yam brio bar ka jing ta ya ki nong song snong ha ka baki babun ki de ki jaj ban rio khasi jongi nagalang jong chaman ba de pe ya ki de lik snong i pen pa ka jing sngo si ka ba khawe halot ka te jing bu bom jong brio ki bangim la bali thu ha ka te jaka abang ju khot ka jaka jong ba ne lang lendok tingi pen pau bale i pen pau jong so si ka long ba la da ba ja bo te bom thei ke ka ban ja ya ka jaj ban ri khasi jongi ham tam nei pom sing jongi namar ba ham sing jongi ke de ka ta ka snong bang i pen yaj ba kino ki try dukan ki de ban long ki khasi de ban long khar te den ba ka daw ba ha ka chong sing jongi plun brak away ki malik bat ki try dukan barabar pi tip ba ki de ki malik ki de ban long ki khasi jaj ban ri jongi bat ki nong try ngi bu nong try ngi la ban bu i but khar te den ma ta ka daw ba ka te ke jing bu bom ha ka te ke sngi ni pen pau jong si ka daw ko long bala daw up thei kamut ke jing ja skosi la ne da don ke jing ya brio atu ka sngi kamut ning kong ning sha hi de jat ban ri khasi jongi banja ke jing banja ke te jing ja ba skosi te den ma ta ka daw na ka leng jongi kum ki noi lam snong ma ka te ke jing ja ka hap ka wei ka da snong ka bangi khot om sing patarim ka ba hap hi po ka jurisdiction jom sing dong ba te ni snow dio bat ni ai kubleru ya ka police department ya ka ba mari tip ba don babu bom ang te jaka kilawan ban pek kila pha da ki bomba ki bom squash ban man pek ya ka tu ka jaka mat kila survey hiru te ni ai kubleru USP bal tristom ba mari yo objektif ulawan ban wan hi dalade bat hajuk por ban wajib batikna te nakalang jongi ka strong sing ni klem dala jing songu se sin pat police department ya ka ba kalawan ban pelak na pring kita ki yo don ka no jing sosi te nakalang jonga ku chairman ngasu pan pau tang ita nang ba kanam jasu nang ni sikmat haka jing dei baka jing kam jongka ban bu bom hagni po jaka jongi te nakalang jongi nyimla ban ong henrei ngi sukwa ban persngo balada kan don kanu jingja lade ke jing thei bom ke jing thei jong tei bom ke jing so sri lane ke jing ya breu ke jing sao ka dei bai haki jat kan reu khasi jungi kata ka dei ka banga kwa pni so sha ki ba ki sha ki pai ba barok ka breu nyotre ke hoi sha hak de ke si ka dei ka jingja
balaja hapo ka snong ka thau hapo put sam to jing pet yo nga kum orang ba snong ha tiga kembajing jah tiga sengi doi kum bala ong syakmat dai sharman ngi kum ka snong ro ngi pen pau ya ka jing sosi lane ka jing snow diau ka ba lembaga tiga jing wan bu yo bom ha ka jaka jong iwe na kinong snong sengi ba kalau ra sya ya ka jing snow diau lane ka jing ritmen sim nagi long panik nagi pai ba nong snong sengi ti kum nong elam snong te nga penpau yang jing ngosi ba lengba ketiga jingja wan ra jing penting pensni ek ba nong senong te kumbalong isarman te ngimtip mano bawan bu ya kata te re ngi sukar pat ya kino ki ba yu bakin sngobhaban ba kanong jasu nang nei skmat ba po senong katau jini mar kumbala raja kumbalong sakmat te kan long sisa ka jing du nong ka bakrau ka dia ki kun ki hajar ki jaj benriu kasi jungi Nakaliang junga hikumbu nong snong juga umsning berkumbu trying idan kam sim ga baso sir habang ya smo kum gata kajingja kadi hapor ki prashteng prabuji prashteng ayo khubor naki bor pulit ba kadon kata ka suspect badon kumita ki explosive lan ki bom tingi nakaliang nging jungi ngidap da kam sim baso si habang ya smo kum gata kamtam baka jaha kapok ka pelaw jungi bat haju opor ka de hapok ka kumong ka de pok yom sning ti don kam sim ba so si bat so sir sim kumbang kering film ne kinong song sning ro kila ki badan marjarang tu ki don kam sim so sir bat ngai ngoro yo blai ba kam don jingja hai tu por jan mit kan nakalian jonga ba king kasam jonga ngatrai kam don ni kum kata hadu manta menne ha ki por ba de bro ngatrai kam don ni kum kata le se ka intention jungi ka ba ka kit ki buru ba le ya tu kam ka intention juki ka balong kum nor ngam tip ande nakalian king kasam jungi ba nakalian jonga lani pa ngatrai ba kam nim don ni kata ka kum kata ka baki bergi perhat ane ke bakadon personal intention kan kata kadika kajubab bang suthur kadai kumtai namak hai kumbang sukwa wan repeat khanjat mo hapor giti por ki prashtang prabuji tam ne prashtang ayo khubor nagalang jonga kumunong susnong bot utrai trying kumbang no ni ser ba ni dan kam sim sus er te ni shu aingu yo try kan rat baka kamdon kajing jago mata kata kadi menikong teka barang tu kumbang ong pika intention baka long kumbang ngir ngim tip kalau bandika general intention personal intention ngim tip teka balanya tu pat nga nakalian jungai ngahap giban pensengo pika ni kapor bangi hap ai kajing ero bandingkong yaki police department na ngadu ESP additional SP ini ki bomb squad tenang taki kamtam ka musting police station berkat tu kan ningut ki dan ki napa yam police station ki wan ban ya assess lang tingi sngo ngu ban ni ai khubli ki ba ki la trishtom ki la response berkum churo ya ki nongelam juga snong na do I chairman juga umsting town dorbar nangta I ki romba snong ki ba don ha ki ba bangi I don ka yang tu ngai khubli ki ba ki sang samla ki we bla don bentalang le sing complete ban jar kertang ino henry ki ba ngam yu I ki bla don bentalang tu nomor ba kum ba pu I ha ka tu sing kam de ka ba kam ka de tat ka singiu ba ha ju por ka don ka fit hang tu ha jan hi tong ka tu kan ni sispa mitar ngala dong ba ka jangai sispa mitar te kira response nakaliang ka nadu ke fire service ro gila po yang tu kumbang ong na tingi so kumbang ni kwa ban ai khubli ya baro ka bang ajar keteng ki bakila le ki ban kam bakila la ro ban diffuse ya tu IED bom ha ka por ka ba biang le se tingai khubli kulung ki baro ha bakila kila irap umdang ya kai ngasem jungi hindai ki noksong snong hi bro ko kamtam itu marjan marpa nomor bahang tu ka jaga
kaba ngidon kali ka almost labong kadi ka populated area kibon ki commercial shops kidan hongto ki dukan ki boret nang tadon siki wai kidan hongto te kala pen air ba ya ki nong song kamtam gitu ki badon marjan hongto te kadi tang kata kalong jing ai khoblen kalian junga ya barok gitu bangala ajar katangina bagi la treshutom marga jing sutu junga kimde bagi lek tang ha ka spot ki lek adu ar lightly jaka let's say ka intelligent report ka ba kumno ki batang orang bertip hendak ki one check ya ki commercial shops ka badan haga ki commercial buildings lani ki building ka ba kadi ka jongi but ki one check ta haden pat ki lab ba kadan hang te apo ka office ka badan ka tuka ICDS te ni ai khoble ba ngai ngu yo try kan rat ba ula kui ni ula penidai ni gaji sau ni gaji sosi hatu ka janbit jong sing saja nakalian jong asin ko abon pau tu long ni ngim nakalang gaji kasem jongi but yang aku muju pada iparo kimdon kono ka jing ya lesi ka bang yes new ni shun ni no but ka ba arang tu ko ai ka ba ngan appeal kumbang apnis ko pimne ka deka highly populated area hang tu apo mesti te ki bon ki dukan ki ni kita bon ki buru ki beri ki dong song ki lokal ki ba imja haka jing ya de thet haka jing ya dan betalan ki hang tu te galong sha ka ba songsi abo yasko gumata khubor baka ki plan ni ki le ya ka ni kam ha po ka area ka jingi kam tam manu ka stong mesti galong ka stong ka ba song su kang sain pangi appeal ro ba le si bono belum responsible hakni kam so ba lani le si ngamtip na kada uyu ni terpat ret ba nani smart kana jasho pani kermen ro ba kam sting kajing song sup song san jo mesti area kelong kumba julong na por sopa no comments by de bakata ngamla awan comment ni namar ba kumo on pimene ni don daun re bono ni don ka jing issue ni jing bishni but ni no song ne bodon sabar no tan no comments at the moment ya kata ka jing question jo pilan jing kili jo Meghalaya Post.news